Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi, minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Hapdeng kajing penjari ya kajing kangdam, kajing aitika ya kito ki breu ki bala palat ya ka sauposan snem shaneng, kadang ya ipteng hakeleng ki jaka hanong ba shalong. Kat kum ka thup jong ki kerteng bala yo na katanat jong ka koi ka khia, tang ha shalong bad ha khap sor, ki don hadu kum ba saupo khandai teli ki jaka bala penlong ya ki jing aitika, menta kasngi ka henreu tarik ubanai jembang arajar arpuwei. Hakajing le jurip jong ka kinhon ka Batesi TV yakini ki jaka ba penlong ya ka jing aitika la yo i ba ki ba wan ban sha aitika ki dunabha wat la kaladon ka jing penbana ne ki bor snong ba pher